Bediang sengau bahai pi syaka Flow the Miles channel. Lada fi sengau tenat yak video sengau bahai ban like, share and subscribe. Kublai shibun. Ketinggalan ngapo bam kamar. Kay kabang ong hangtu. Mdon ubriu. Laulong kibaton si kenong kendong ni asor. Ubakwa bakayeng kanong sa nagayeng trap. Nagayeng skom ukwa nagayeng tin. Nagayeng tin sikayeng dobilat. Tayo bay pa ba? Kata ka rin kajing kwa hi jong uno ubriu kano kabriu. Uy bam kwa pi banyo i yalaki jong ki kun. Ladangang along ubriu bam don kajing nang jing staff. Ngantre shitom ban pentikna bagi konte kendon yala kendon ke kajing nang jing sta ki kon ki kti ke jonga kin long ke badon ya kajing nang jing tep nama kajing nang jing tep kalong ka bor ki parlok we nai ka bajai ka ni ka jala jongi lahyar hakilyang paro badai habakum kata ka por daga daga mensim jong kajing smokya nagamanta ka ni ka jinglong jingman jong ka ni ka jala ka bait ka jongi ha kajing lam jong ni urang ba obadon si shaka ka mensim ban le nagamanta ka chat pun rio nasmaban ai mo yo play bagani ka jala ka jongi bau play ubat scam yonu ramba iba adan malabas sai mat ban jeng hakin nongrim ki scam ban don ka mensim ban eat bat ban shakri yala ka jong ka chat pun rio bat day uni ramba obalaya lum ye kita ki parlok bat hagata ka jing ya shong ka jing perkat ni don kata mensim ka basnokya isang sot ban pe yaga jing long jing man jong ni ka jala ka jongi bat day na kata kata yong hapan ne mla ban chu snap amla ban chu khabrep habangi i abangi lecturum shanai ni i yaga jing jot la thai ru jong ki lenti ki singken bat kum ta ter day na kata kata lapan ki ka mensim ka jongi ka bakum yanga ubriu ubam judon benta hagakam politics ngalong tangunoi kaya hada school ba nehu ubana shakri hapo nehu larpo arsnem batkum shakri jong utrai ngalong ye ba dem hagada kunti ba dem menta nganai pi kakti kamon kakti katyang tang badon kam bangin le dak ai kai ka batmai namar ka to lenti ka barem ni kalong ka lenti ka bamyalam shakat nogno kaban ai hagi ka jingkermen kaban ai ka jing snga ni namar kita ke sampau tuli Islam ka jing ya tunti jong ka jat benriu kalalong ka jing ya tunti kabam tip shanu ban poi ka jing ya tunti kabam don haka ka jing tikna ka jing ya tunti kabam don haka ka jing tip shanu mat kabakumno kalawai komta haka pod ni sedang ni ka party ka voice of the people party kada ka sur ka jong upat ba ka sur ka jong upat ba ka bakleng sodong ka badap tang da ka jing ut tang ka jing knyum tang da ka jing sno nok mensim bat ka jing bom sno shngan ka bom jing sno tikna yala ka jong ka lawe la ka long ya ka ikon kiti la ka kam ka jam bat kum ta ter ka khai pateng ka trei ka kta ka kum ta habor pengisdang ya ka party yong ni don kam bansdang ya ka party ka badon haka ka jingi jingai naman ni don kam bandon ka jingi jingai kombong sim Solomon ka ribar ka jat penriu ka bandon ka jingi jingai kan sesujar ngai padai naman kata tang sang poslam ni i kumpan sesujar ngai abang ni don sesu try do te ato kam slam bangin sesujar kumto ke kumta kum kita ke badon ka jing klin yong em ka bomwa manong ka bakum kani kanja tang haga shipateng shano ki khon ki kti shano ka lawe ki khon ki kti ka jongi kumta ni stang ya ka party ka badon haka ka jing yu ijngai ka jongi ki phat ba be kalom ya ka ban panin pat ban pan bha pat ban pan khaladur kita kini ki jing ijngai ka jongi bat habangi ong kumta yagaban penempat penbhapat penkaladur kam thau phang yaga jalahi barakawe kajing thrang bat kajing angnot kajami kom kita kibedon benta ban stang yaga ni kapati ni thrang ban penem penbha penkaladur nadu ubreu hadu kabreu namar ke baro ki patlok pe kade ban stang nangani kom ladang ngayat kelenti ka bakhenrian shanokan
nganya lam laga jong ka ying da sam shano kan nganya lam la kumuno hikai yaki kena ka bang hikai na snotho pat kum kinong lam jong ka party ni snotho shai kedar balada ka jingkala dur kan wan hagani ka jalla ka jongi kata ka jingpen em jingpen bha kan wan don kam mga ningkong ban pen back ila ka jong ka jing em bar hagani ka por ni don hangi ni tep ka jing em ka ba kumno ni em shimet lada ka jing em ka jongi ka long ka jing em ka bom don haka ka jing jingai ka jing em ka bom don haka ka jing ket kle na khot pat na kantu dongin jet jelade dongin pen back ila ka jong ka jing em bade hangta ken ngene I ya ka jing parliament lagalo ha assembly lagalo ha district council lagalo ha raj lagalo ha hima ngenya tai pangnya tai tang kumno ban kentiu ya ka ri ban ya ka jat riu kumno ban pendu jat ya ka ta ka jingdok kumno ban pendu jat ya ka pamsap nomor klem dala Pancok katma yakini kalong epi ka jing perta ya ka loi ka itanat ka sngan ka bit ka biang ka long tang ka jing perta ka pentami ya pat ba ko ki pat ba be changa de no ka ta bang yang ngila seng ya ka party ni seng on day tang maniele election but kum bangila kular ngila le kum ki nong yalam joka voice of the people party habang ila sengi ngini ka party ngila let pan jinga shan niki patba bagin alat ingi bagin don naga sarkar balada pipi alat ingi bagin don naga sarkar ngin ya kon banwan ra ikini kini ki jingala gi bapun kong ka party bat ka way naki mat ki bangi ngila bu kade ka jing pen bet thamai ya ka reservation policy lani ka bha thongkam Mdei tangka voice of the people party ka bakulari ya kata Hendrai chan baro ki seng san pertai kila kular hakita ki election pledges ki jongki lani kita ki election manifesto ki jongki hakita ki mat jingkular bamakiru kenwan ra ya ka jingkla hakbini baka bhathum kam dalam election namar baki babun kiseng hani gidai tang kiseng election ladap election lakot kakam nrengi ting yong ngimdei bangimi tang banile election ni pet kiai kimat jingkular kimangila kulari upat ba ni shong kong ka party ban yang mentangi job tang sawut nginum wat daw nginum wat dong yo pat ba nginum ong yo pat ba balai pipin job ingi tangane nrengin pin I yo pat ba ya kata ka jimut ka bas scam ka jingi ngin pin I ho pat ba ya kata ka jing trang ka bangi don bat ngin ya ki ya kini ki mat ki bangi dei bani ki na kata ka daw ngela ra ya kini ka mat po assembly chief minister of tre bani kren ya kini ka benta namar le wong ola da pim ya ha kelek shega yin kashuri nrei kum ke nongelam ki bas no thu ya ka lenti kum no ban tre kam yong ka ni ka de ka ying ka ban ya tai ki program ki policy ki an kam de kata ka yin kashuri la da pim tre ngin mi sha surap kum mangila kular yo pat ba ngila ong te yo pat ba ji dingi la ngim ra apo assembly ngin mi sha surap ngin yaki hadu banda pinyo ya ka hak jong pat ba ngila mi sha surap ngila penlong ka jinga ki ngila shat ngan kam de ka basok ban shat ngan arspa al huai kenta ko ki pat ba be lam dei ba ka dong ka jing ko ka bas kam nakam tao ki kon samna ki be kendo jing aga yo kam yo jam ba ka ji ki ka